Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police jong ke East Khasi Hills District uba Sylvester Nongtenger lengba ke kerwa hubor ula pentim bah ka santrik risau keladan ke jing ujor ejahar halor ke jing Shoh jong Ïohkem ha ka sautrik risau arajar arpulai Hajan ka Anjalee Cinema Hall ya ubalatip kerteng kumu Lakhan Singh bat kene ke jing jia kala jia ha ka por khandai siteng minmit ha ka ba ka wei ka kinhon ka bamla satya ban itho ka dei ka ei kala Pakhang Lynti ka thok arsaka jong u kat bo dang thmu ban lej phai sala ying se jalu para la ong bahag ni ke jing jia ki don kat to kat ningut ki bre ki balami na po ka kali bat bom na phang ya ulakhan le ya thoru ba uniu ba Shoh ula mensaw malo mala ni ki benta jong ka khman bat hakabai dei bat kene ke jingjia na kaliang ki pulit ka sadar police station kila pengat mukot duma halor kene ke jingjia bala yo urban kem yu Uwei Briew haka santrik risau ubodan kti hagane ka kam thombor ki pulit ki rang penlong yu ke jing tokit ban lapsai se ki weipat ki badon kti bala ong ru bo Lakhan Singh udai ru unong yele kai cricket jong ka kinhon ranji